Khublei ïa phi baroh, sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel. Khnang ban ïohi shuwa ïa kiwei ïa kum kine ki video jinghikai kiba ngan sa upload man la ka por ha kane ka channel, sngewbha subscribe ïa kane ka channel. Kumjuh ruh khnang ba kiwei ruh kin tip kumba phi tip, sngewbha share ïa kane ka video. Share ïa ka sha ki paralok jong phi, sha ki para marjan marpa jong phi, khnang ba ki ruh kin tip kumba phi tip. Sa kawei ruh, wat nym klet ban like ïa kane ka video. Ha ka Hindi, वह लड़का बहुत होशियार है. Kaba mut ha ka Khasi, utei u khynnah u dei uba stad bha. Bad ïa ka kynthei phin ong kumne, वह लड़की बहुत होशियार है. Kaba mut ha ka Khasi, katei ka khynnah ka dei kaba stad bha. Kane ka ktien वह लड़का lane लड़की बहुत होशियार है, ka mut ba phi ïathuh ïa kiwei ba uta lane kata ka kynthei, kata ka khynnah ka dei kaba stad bha. Te hangne, वह ka mut utei lane katei, लड़का ka mut utei, लड़की ka mut katei. Katei ka khynnah lane utei u khynnah. बहुत होशियार है ka mut u dei uba stad bha lane ka dei kaba stad bha. Ha ka Hindi, वह लड़का मूर्ख है. Kaba mut ha ka Khasi, utei u shynrang u dei u bieit. Bad ïa ka kynthei pat phin ong kumne, वह लड़की मूर्ख है. Kaba mut ha ka Khasi, katei ka kynthei ka dei ka bieit. Kane ka ktien ha ka Hindi, वह लड़का lane लड़की मूर्ख है, ka mut ba phi ïathuh ïa kiwei ba uta u shynrang lane kata ka kynthei ka dei ka bieit lane u dei u bieit. Hangne, वह लड़का ka mut uta u shynrang. वह लड़की ka mut katei ka kynthei. मूर्ख है ka mut u bieit lane ka bieit. U dei u bieit lane ka dei ka bieit. Ha ka Hindi, हमेशा सच बोलो. Kaba mut barabor kren beit ïa ka jingshisha. Kynmaw, ha ka Hindi, हमेशा सच बोलो. Kaba mut ha ka Khasi, barabor kren beit ïa ka jingshisha. Kane ka ktien ha ka Hindi, हमेशा सच बोलो, kaba mut ba phi sneng, phi kyntiew lane phi bthah ïa kiwei, ïa kito ki bym ju kren ïa ka jingshisha, ki dei ban kren barabor ïa ka jingshisha. Lane phi sneng, phi kyntiew ïa kiwei ba barabor ki dei ban kren ïa ka jingshisha. Te hangne, हमेशा ka mut barabor, सच बोलो ka mut kren beit ïa ka jingshisha. हमेशा सच बोलो ka mut ba barabor kren beit ïa ka jingshisha. Ha ka Hindi, झूठ मत बोलो. Kaba mut wat ju kren thok. Ha ka Hindi, झूठ मत बोलो. Kaba mut ha ka Khasi, wat ju kren thok. Hangne, shu mut phi ïakren hapdeng arngut, bad uta uba ïakren bad phi u thok. Bad hangta phi kwah ban ong ïa u ba um dei ban thok. Te ha ka Hindi phin ong kumne, झूठ मत बोलो. Kaba mut ha ka Khasi, wat ju kren thok. Te hangne, झूठ ka mut thok, मत बोलो ka mut wat ju kren. झूठ मत बोलो, wat ju kren thok. Ha ka Hindi, आग से मत खेलो. Kaba mut wat ju lehkai ïa ka ding. Ha ka Hindi, आग से मत खेलो. Kaba mut ha ka Khasi, wat ju lehkai ïa ka ding. Hangne, shu mutdur ki don kiba lehkai bad ka ding. Te phi, phi tip ba ka ding ka dei kaba ma. Te phi ong ïa kiwei ba kim dei ban lehkai bad ka ding. Te ha ka Hindi phin ong kumne, आग से मत खेलो. Kaba mut ha ka Khasi, wat ju lehkai ïa ka ding. Hangne, आग ka mut ka ding. मत खेलो ka mut wat ju lehkai. खेलो, lehkai. आग से मत खेलो, kaba mut wat ju lehkai ïa ka ding. Ha ka Hindi, मुझे बर्फ चाहिए. Kaba mut ha ka Khasi, nga kwah thah. Ha ka Hindi, मुझे बर्फ चाहिए. Kaba mut ha ka Khasi, nga kwah thah. Kane ka mut ba phi ong ïa kiwei ba phi kwah thah. Te ha ka Hindi phin ong kumne, मुझे बर्फ चाहिए. Kaba mut ha ka Khasi, nga kwah thah. Hangne, मुझे ka mut nga, बर्फ ka mut u thah, चाहिए ka mut kwah. मुझे बर्फ चाहिए, nga kwah thah. Ha ka Hindi, यहाँ हवा प्रदूषित है. Kaba mut ka lyer ka long kaba jakhlia hangne. Kynmaw, ha ka Hindi, यहाँ हवा प्रदूषित है. Kaba mut ha ka Khasi, ka lyer ka long kaba jakhlia hangne. Te kane ka mut ba phi sngew ba ka lyer ka long kaba jakhlia ha kata ka jaka ba phi don, bad phi kwah ban ïathuh ïa kiwei lane phi kwah ban ong ba ka lyer hangne ka long kaba jakhlia. Te ha ka Hindi phin ong kumne, यहाँ हवा प्रदूषित है. Kaba mut ha ka Khasi, ka lyer ka long kaba jakhlia hangne. Te hangne, यहाँ ka mut hangne, हवा ka mut ka lyer, प्रदूषित ka mut kaba jakhlia. यहाँ हवा प्रदूषित है, ka mut ba ka lyer ka long kaba jakhlia hangne. Ha ka Hindi, क्या ये असली सोना है? Kaba mut, hato kane ka dei ka ksiar kaba shisha? Kane ka jingkylli nga ju ïohsngew bha ki ju kylli ki kynthei. Te kane kan long ka jingïarap bha ïa phi mo. Kumjuh ïa ngi ki shynrang ruh. Te ha ka Hindi, क्या ये असली सोना है? Kaba mut ha ka Khasi, hato kane ka dei ka ksiar kaba shisha? Te shu mutdur, phi ïohi ïa nga ba nga phong ksiar. Te hangta phi kwah ban kylli ïa nga ba kane ka ksiar ka dei kaba shisha ne kam dei ne. Te ha ka Hindi phin kylli ïa nga kumne, क्या ये असली सोना है? Kaba mut ha ka Khasi, hato kane ka dei ka ksiar kaba shisha? Te hangne, क्या ये, kaba mut hato kane, असली ka mut kaba shisha, सोना है ka mut ka ksiar. सोना ka mut ka ksiar. क्या ये असली सोना है? Hato kane ka dei ka ksiar kaba shisha? Hello everyone, nga kyrmen skhem ba phi la tip, phi la sngewthuh bad phi la nang katto katne lyngba kane ka video. Te kawei ka jingkyrpad na phi ba sngewbha peit, sngap bad pyrshang ïa baroh ki video jong kane ka channel, khnang ba phin lah ban sngewthuh bad nang Hindi kloi kloi. Te ïa kaba mynta tang hangne hi, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por, ha kawei pat ka video. Te ïa kaba mynta, da sumar bha ïa lade and keep on learning.